Batisi TV Lone Rashapi da ka Frank Motors ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat ba ka Net Foodish Ordar mapi Ninwan Ramani Hakir dob ying jongpi Kilai teli kikin hon ki baju pet ya ka bha kamiat jong kisnong ki badan hapo ka jeli jong kasnong maulai ki ba kintop ya ka seng samla maulai jayur ka seng kintei maulai jayur bat ka seng maulai Labor Welfare Association jayur hakala sniu belai jong ka khatwei tarik na ya yong arajar arpu ar haringkat lang bat ki paj ba nong song snong ki la pen khod ya ki jabo jaban ki bala sata hasilenter jong ka wa sing ka wa ka baju sa ya ka umbam di syakit liuying jong ki nong song snong ka snong maulai hadin balada penkhod ya kanika wa u presiden jong ka seng samla maulai jayur uba mayu star melim ngap ula kintu ye ki pat ba bakim dei setia bandang pentu ye ki jabo jaban syakanika wa badla mahamru ya kino ki bajale persha ha ka baka seng samla kan sa pensitom kat kum ki adong jong ka snong看。